Te ha kane ka por kaba mynta nga wan lam biang sha phi kane ka story shaphang kine ki Muslim bad ki Khristan. Hooid, ha kane ka part kaba dang shu dep nga la wan lam haduh kaba u Jakob u la leit ïa ka ban ai ka doh syrwa ha la u jong u kpa u jong u, u Isak. Bad u Isak ha ka jinglong tymmen ka jong u, hadien ba u la ktah ki kti ki jong u, u ïohsngew ba u dei u Esau. Bad haba u sngap ïa ka sur kaba u kren pat, u ïohsngew ba u dei u Jakob. Bad u la ong kine ki kyntien, haba nga ktah ïa la ki kti ki jong me, nga sngew ba me dei u Esau. Bad haba nga sngap ïa ka sur kaba me kren, nga ïohsngew ba me dei u Jakob. Bad ha kane ka por kaba mynta u Jakob ruh u la ïathuh shai ba u dei u Esau. Bad u Isak u la ong ruh, kumno nga dang shu phah ïa me ba me men leit kem, ne men leit siat ïa kata ka skei. Bad mynta me la da kloi ka ban wanlam ïa kane ka doh syrwa ha khmat ka jong nga. Bad u Jakob u la ong, ko pa, kine kiei kiei baroh ki dei da ka jingleh kam bah ka jong U Blei, ba u la wanlam bad u la leh ïa kine ki kam baroh ban kloi ïa ka ban wan ban ai sha me. Bad u Isak ha ka jingsngewkmen ka jong u, ba u ïohsngew ïa kata ka kyntien kaba U Blei u don ryngkat ha u, u la shim kata ka doh syrwa. Bad u la bam noh, bad u la theh noh ki jingkyrkhu ha u Jakob. Bad hadien nangta, hadien ba u Esau u la wan na kaba beh mrad ïa ka ban wan ïa ka ban pynshet pyntiew ïa kata ka doh syrwa, u la wan ai ha la u kpa u jong u. Bad u Isak u la ong, ma me pat uei? Bad u Esau u la ong, nga nga dei u Esau, ba ma me me la phah ïa ka ban leit ïa ka ban siat u mrad, ïa ka ban wan ban ai ka doh syrwa mrad ha khmat ka jong me. Bad hangta u Isak u la dum ka buit ka bor, bad u la ong, ko khun, u para u jong me u la wan ban thok ban shkor, bad nga la dep ïa ka ban theh ki jingkyrkhu ha khmat ka jong u. Bad u Esau da ka jingbitar u la bitar ïa la u jong u para, bad u la ong ïa la u jong u kpa u Isak, ko pa, hato me dang, me la lut kita ki jingkyrkhu, bad mem shym la lah ïa ka ban don shuh kita ki jingkyrkhu? Bad u Isak u la ong, nga dang don, ko khun. Bad u la kyrkhu ruh ïa u Esau. Te ha kane ka por kaba mynta ngan pynkut noh hangne bad ngin sa dang ïa bteng pat ïa kane ka story. Te nga kyrpad ïa phi iwei pa iwei ba phin share, ba phin like, ba phin subscribe kane ka channel ka jong nga, khnang ba ngan nang lah ïa ka ban ai mynsiem, ba ngan nang ïoh bor ïa ka ban pyllait na kawei ka por sha kawei pat. Tang kine ki kyntien kiba khyndiat. Khublei shibun.